Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Court Admission na kabenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Down Congress! Down Congress! Down TMC! Down TMC! Down TMC! Down TMC! Congress, go back! Go back! Go back! Congress, go back! Go back! Go back! की दिखत Kynthei का महिला मोर्चा का बीजेपी मेघालय प्रदेश का अरपसंतरिक उययोंग अर्जापुन रियो किला पल्लोंग दा का जियाखी रा प्लकात का बजाई जाई हा खंडाई लात शिलोंग बन पनरेम जोर या की सेंगसान परथई की बशोंग हा का लियांग परशा हा लोकसभा की बमशिमला आ के जिंकरशान बन पल्लोंग आन या का वुमेन्स रिजर्वेशन बिल बालावन रा दंगशन दा का सरकार नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बाला यलम दा का बीजेपी की दिखत का सेंग किला याद पजबा Badraru ye ki plakat ki bapenrem jor ya ka Kongres ka TMC ka DME bad ye ki wei ki sengsan partai ki bamshem la a ya ka Kyrshan ya ka ni ka bil ka ba ka sarkar padeng kala thmu ban pinkub bor shushu ye ki Kynthei Nia ki ing bat nia dawa ya kata ka hok ka ba lai persen ka bala mang kerpang ye ki Kynthei tengas ngau ngapen rem jor ban ngas ngau dia ubha ba kani ka hok ka jongi gala dei ban ulong ban penkala an ya uni ar hajar ar punriu khat nyau tare rei ki Liang Pyrshah kim shim da trei rengkat ban wan ra e kani ka hok ka benta jongki Kynthei tengi dan kam da ka an nang bangi rungin ngau shan ban ya mi ban ya trei na menta ka ri ban ka jaj ban riu ban ya dai ki khon ban ya dai ya ka kino ki phang ki be dei kum kita ki nong ni khmat ka jing ya ki ka jing ya Pyrshah jongi ni Pyrshah hi ya kita ki Liang Pyrshah ken ajing shisha makiru ki dei ban ya shim bentalang ba ka dei ka phang jong ki Kynthei ka dei ka mat jong ki Kynthei ka dei ka mat jong ki khon samla tengi kum ki Kynthei ni penrem jor shisha ki Liang Pyrshah ba klem shim da trei lang ya ka dei ka bah ka bangi ki dei ban yo ban petkala ya ka an ka jing shisha ka dei ka jing wan ra ban petkala ya kata kari bat ka kari ka baklan bon kari ka bakiu irat namar ha ka be dei bat kan ka bil kan ya rap shisha ya kari namar habangi ya don ba ngila ailat ki Kynthei ba kin ya trei lang hayin dot ba thau an namar ka Kynthei ka khamlong ka ba sani ha ki kam ha ka ba ya dei bat ki ka imlang ka salang lani ka kot ka khia lani ka bah ka miat ka development ngai ba ka Kynthei ru ngai ka da shim benta ha ka ni ki kum kinong yalam khmat apo yeng dar war thau an na tharai kan khamba de kani ka an ka pen iru ba ka don ka ta ka jing ya phia ha kani ka an ki la pan lang ye ka ta ka jing ya phia e ka constituency de kani ka jing phia e ka constituency ru ka de ka jing yo nong jong ki pai ba ka jing yo nong jing pai ba menta ka wai ka constituency ka la don lai pho so pho jat wai nong mi khmat unum la shu ban pe la dang yam pun kinong mi khmat kaya rap gi pai ba ban penyajan bat kinong mi khmat bat ka kloi ru ka jing ot jing nam jong ki ban Pyrshah ki kham tam chi kinong kendong mo kinong kendong ba ple kan rat menta wai unong sun sha de ka wai constituency ka bladap lai pho so pho ngot kinong song Shillong te kong do un yo ban ya dai kata unum yo lat chun dai da ka ba ya phia e constituency nganget ba kin yo ar mut ki MLA mut iwe ru la ban pet hang tang ing sa yo e kata ka ba bat ka ba miat na menta ki ba ba ki Pyrshah shisha kini ki Liang Pyrshah ba kum ka Congress ka TMC ba kini ki wai ki Liang Pyrshah ki bam shim da ki phia ya kata ka imlang ka salang jodi Kynthei mangi ngi dei ki ba ju ya rap ban pen kloi ban pen thap ya kata ka bot mangi ngilong kita ki bot lom bot bank jong ka kanu ka party ndrei yang iki klem da shim khia bangin long shisha kita ki kinong ya da kinong ya teplam ha kan ka bangin ya lek ha ki yen dor bar thawai ajing shisha ki di ban ai kini ka bha kala dei ladu live on sinem kala kila ya kan dei ka shudile up te ka jing shisha ngi khan nyau tarik nila ya le kamen nila ile so bha tham tam kani ka jela jongi ka ba ngi hang ni ngi la yo kun ko burom lupa na du ka kur ka jai tela dangi yo e kani mut kani ki jela jongi kan nang long ka bakiu ka ba ya rap shisha iki kon samla mta ki yo kam yo jam ki ba play ki wan ta ki la shuni e kino ki propaganda bakin pia so ngai sene kum ka kami ma la kata la dangai yo kon la jong ala penang pen start ukon jong wan ha kani kelinting as korem te da ngi wan pat da bangi yo ya ka bor kan te la se ka Kynthei kan nang pen sineng man krau kanang ban pen i kelinti ka singki kum no ban pen kalai kani ka system kalong bangin dawabet hadu bangin yo ya kata ka hak bapura jongi kabalamang lai persen minum ailat dan minum chongtha kanin yai trei kan yai tili ka wei baro ka wei khatam mikrannya baro ki Kynthei ki badan ha kani ka jela jongi bakinya mi lang kanya trei lang kani ka di ka kamyap ka kam im jongi ki Kynthei
Bayangkan ni kalau pulai persen kabakala ai ka sorkar BJP nak mentah jongi ki Kynthei kam pelat ya kata kabel hadu mentaru kaban ngapenrem sisya ngapenrem jur sisya namar balai kam ai bat naka ai kadau kam pelat kam kwa bangi ki Kynthei bangin yo lang ban long lang kum kita ki dukot kum ban long ki sinrang hawa ki ai tang lai pulai persen ngi ki Kynthei rungi don ko hong ban sensyar ban pej yak imlang kasalang hasnong hatau ban dan bentalang bat kinu ki kam balai iu kisu pen kipat no ya kata kabel kata kongres kamla ban le hadu kata kadai ban ai bor lang yang ngi Kynthei ru bangin don benta bej hakinu ki kam. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika Shillong nongi kwayo sngo bahan ika Shillong de lakot kalayat dikila pen sngo hina Shillong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jongka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pej yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha kajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka Shillong tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shua ban take up yung project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yung investment. Habang yung warra yung bakum kinigi project. Nget yung nga opi kabakadlo ka jing matoy. Kanlong yung ngiki konsam nga. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.